pun gibra gibo om baban long sukses aga chingem ngide ban long doktor ngide ban long engineer de ki hek sarkar tan ru ki ki pa gi bapan krek kot chubor gi kon gi jongki khnang bakin yo long doktor yo long engineer shisen kasngi Henry ban long sukses aga chingem ga jing kam shung ya tang ladang long doktor lan long engineer amar lan shulong doktor long engineer lada kam sim ga jing kam hon kata kam dai ka sukses Andrei banong sukses haga jing ga jing kalong bangin bot di jing kwa kam sim ga jing pan bot di jing pos ne ga jing ta ka papendan kam khendiat inosip bi jing khendiat isap bi jing chibun ka por pat ga jing trai shitong watnam sha you know bakin penbor lan ne penjit ya kiwei ba pinlong haga Lawei ga jongpi Wanam Shanniah ai Lawei ga jongpi hano Wanam Shanniah ai Lawei ga jongpi hai boyfriend ni jongpi lan ne hai girlfriend ni jongpi Wanam Shanniah ai Lawei ga jongpi ha ki company ki ba pi pitrai Wanam Shanniah ai Lawei ga jongpi ha ki school ki ba pi pule Shanniah ai Lawei ga jongpi ha pi mar dai tang ma pi bala banjit ya Lawei ga jongpi wei ba pinlong shisen kasmi ta ka ba penon kam khendiat isap iba pipidon penan kam khendiat inong sip iba pipidon penan kam shibun kapor bat ka jing trai shidong share ga video ga jung ala bisno tana subscribe ke channel ga jung ala bisno ye follow ro inga po Facebook nam ta jing te bakhamne kata shimne ngin sai kan patasha ko wai bat ke video